धरती माता के हित में भी। Menta kasngi kadai kasngi bakhut balatip kum ka Good Friday. Kadai kasngi baki Kristan ki penan buram ya ka jingsha shitam bat ka jingsha sa ding pana jong uji sukres da ki nongrum ki basinsyar ya ka Jerusalem ha ki tu ki por. Menteri rang badu kari Narendra Modi ulakan mau buram ya ka mensim bakhut jong uji sukres ha kani kasngi kerpang jong ka Good Friday. Hanong ba shalong la penlong ya ki jingya seng duai bakerpang ha ki yeng mani baper bat haringkat bat ka balang Catholic. Lapan long ya ki jing duai ha ki ki balang ha ka district bakin thapru ha ka Juwai diocese jong ka West Jantia Hills district.